Nga kerketeng jonga kadai Eibynta mi hitang teng kasinong jonga kadai namo tercia Eibynta hal district joai bad nga shong nga sapat nongra nonglum teng ngali school te nong thamai yai kintu college. Let's go to pa ya kata absua chipor ya ngamenta sentiu om jom om tlor lada jing it pi la nyukor ya kata absua chipor ya ngamenta sentiu om jom om tlor lada jing it pi ngawan hene ban record rwai ban I saram teng kat no ngadap da sngewkmen ka bakrau mo khlem poi perkhan te lengba jong kane ka food Khasi Dancing competition ngayo lat ken ban rwai tinga du sngewkmen ru andre khlem poi perkhat banga yo ban rwai mo kumha kane khlem poi perkhat kham tam bat iba bat isaram siang iba long bal apau ga meghalaya ga rikhasi jongi ber ko wei tirang ba jong kane ka singing competition hi ila jiat I ba I saram siang nga tenga sngewkmen nga ingu ru ne yen kong uble bat I saram bat ye phi ru kumju kumba phi ai museum yang man ko por ken tenga seo kemen chikade banga yo kum kane kalat ban rwai ban rwai ya kena kasab banga dan kanya kena ka food Khasi Dancing and Singing competition kena tu por hoi ti ngi seleh sam ajar apply ho penyaja phlim dah ka escape ti manu ba penting pi ba pio ban chimata tu kato te pi hai ngai I gum to hi ne FB hoi ngai I dan hi perlok jonga ba ong ba yo I mo banga sha ye thu be I banga siu tanat bha ban rwai mo ngai siu tanat hoi ngam de rwai ra ha kane kadi ka first time yanga kadi ka first day nga hoi bangan rwai competition lingba kane ka rwai kumne ken rwai love song ai tenga bun singer rwai gospel song ai tang rwai gospel ta longar rwai be ken kam tami ipa sia ka chbe ilate runga se sinran ken re kane kadi ka sinong kong lingba jong kani competition ba ki ong ki I nga ken banga interest mo teki ong ba don go competition ba ka lapan yait da ka film dah ka skill te pikwa mo ban sim benta tengah sitanat ken tengah sitanat ngong ba laranga job langam job ngade mo ban persyang ngade ban pen I kenya ka sab balai ba ki wei kila balai ngam la ngade ban chau thu ken balai ki wei ngam la ngade ban la ken ngade ban bu ka thong ba ki wei kila nga balai ngam la ngade ban la ken tata ka daw ko penlong nga banga ngala job langa rem ru ngade ban persyang ken kat bala lengba ka jing persang jang kermen bacisin kasi ngan sa kio ban ga jing rap jong blai ba jing rap kersan jong phiru bangan poi cha ka thong kum bangala thrang ke ya kata absua chi por ya ngamenta sentiu om tro la da jing it pi la nyoko atau por phlim job tumba phisa jer ban rwai hoi nga khlem job to go por tengah khlem job ha ko first ngala audition te nga job vila jit nga tengah sngewkmen ban poi final wat la dangam poi cha ka thong ru mo nga stanat bat re nga khlem poi perkhat pan ngamut ba ngam job hire te ngam sa jit dire ken ban rwai ngam poi perkhat ngan sa jit bat ban rwai bat I saram siang ken nga kemen chikade banga yo ban rwai lang bat I saram siang de ka bang perkhat de ka jing du kermen bang poi perkhat si ru am kan perkhat ai ru bang na sa jit ken ta ka daw nga kemen bang ai ngu ye phi nga yu ye isaram siang bat ki wei baro ki bam pe ki video ru ba long kum ta ken mo mdera tang yangi mdera ban du kermen long mdera ban ju kermen lada mdandra bakan tiu yangi mdandra ba support ni na sam mdera ban du kermen ken ni de ban don kem siam lada ngim job chi sien ru ba to ai ba jing persang jungi macisin kasi ngin sa job bat ngin sa long brio ngin sa poi cha ka thong kumbang le thrang ken ngam pa jurwai ra namar ngam pa jurwai ra kham tam bat I sarang singa chole rai moila namar
Me itu long ila long popular mo la long popular singer la long berok ri khasi war ki bar stiat kila tip mo kila itu i saram siang be ila pau be ila dei betebet tam hari khasi jongi ham tam hagir pai phlim egam to love song story berok hi te ngas tenat nga hakoi kali ngas ole ranking namar ngam ju rwai shure ngam ju rwai mo mentale ngam ju rwai ngam practice shure na du ba pi pentip nga sngewkmen te hakoi kali pan nga dei ban confident king ling ba confident nga sngewkmen but hakoi kali ala rank ban rwai but isa bar koi kali nga sngewkmen bangal rwai but i bangala sngewkmen wa ilong ibala pau nga kamen king bangala i rwai but i kan ke rwai ada plight bain ak Sherlyn buat i mo Sherlyn jo Pira gitu siapa dan jong Risha gitu siapa yang setenat kayaknya setenat kam tam bangayo rwai lang bat isaram siang kublai iru sibun bat ia piru bat ia baru bat lingba gitu giba pe yakini dior ma siapa haban kersan ya kena ke film anda kelak mi bat kini kecurwai ma alas ngau thu ba ya kata absua cipor ya ngamenta sentiu om jom tlor la da jing it pi la nyukor ya kata am xóa chỉ por ya nga minta sentiu om tlor